Phi shu batai, phi wan hangne mynta ka sngi, ba dei ka sngi kaba kan sa don biang ka committee shibit, kaba la khot ka sorkar, ka jingïalam ka Prin, ka wan, ngi wan na ka liang seng samla Bablun. Bad ïa kane ka rai kaba ngi wan ban ai ïa ka moral support ïa i Bah Ardent, haba ïadei bad kane ka issue jong ka reservation policy hi ka long ba hadien ba ngi la ïa thir ïa tai hapoh ka kynhun hi ka seng samla Bablun. Ngi sngew ba ka long ka dei ka kamram ka jong ngi kum ki nongïalam kiba kit ïa ka kam paidbah, khamtam ïa kiba ngi ïeng na ki samla. Ïa kumba ka long mynta hi kane ka jingïakhih, kane ka jingkhih ba jar jar jong Bah Ardent. Haba ïadei bad kane ka reservation policy, la i hi kumto, la gain ïa ka support. Bad ba bun hi paidbah ki sngew ïahap ïa kane, wat na ka liang jong ngi ruh hadien ba ngi la dep ïa thir ïa tai bha, ngi sngew ba ka long kaba dei ïa ngi ba ngi wan ban ai mynsiem ïa i, ban ai ban support, ban ai ïa ka support haba ïadei bad kane ka issue. Ka jingwan ka jong ngi mynta ka sngi hangne ka long ba ngi ai mynsiem ruh ïa ki para samla kiba angnud na ka bynta ka lawei ka jong ki. Baroh hi, ngi trei shitom katne, ngi pule dang lieh katne, ka dei na bynta ka lawei kaba shadien. Te mynta ruh ngi wan hangne ban ai mynsiem lang ïa ki para samla. Phi kawei ka jingkyntu hi na ka liang ka jong ngi hi ka long ba ka sorkar, phi kumba ka long mynta hi, ka dei ban shim serious ïa kane ka kam. Ba ka ong ban shim serious ïa kane ka kam ka long kam dei ban pynduh mynsiem ïa ki paidbah, ïa ki khun samla jong ka jylla. Namar kane ka reservation policy kumba ngi i hi mynta ka la dei hi ka issue jong ka state, kam dei issue jong ka aïu. Hooid, nangta na ka ngi i ha lem bad ki media ha ki Garo Hills mynta ka la don ka jingsdang jong ka jingkhih haba ïadei bad kane ka bynta. Hynrei ki dei ban sngewthuh pat ke. Wat nym ai ba ka ding kan klang kane ka por ba mynta. Haba ngi wan, haba ngi ïa im ïa sah lang ha kajuh ka jylla, ngi dei ban sngewthuh. Baroh shi katta ka jingïaid lynti ka long ba ngim don ka jingïapher jaitbynriew hapdeng jong ki Hynñiewtrep bad ki Garo. Hynrei mynta kane lem bad kane ka jingkhih jong kane ka reservation policy ki dei ban sngewthuh. Namar ngi ki Khasi mynshuwa na population ngi la bun palat ngi, ka long bad kumba ka jingtam jong ngi ka long lai pawa lane haduh shiteng ki Garo. Hynrei ki dei ban sngewthuh ka ïa kane ka subject ka long ba kam dei ban ong ban shu ïaleh lamo lamai. Wat na ka liang jong kine ki nongïalam ruh hadien ba ngi la dep pynïoh ïakren, namar ngi la wan ha katu ka janmiet, ha katu ka miet, ïa kaba i nongïalam hi u Bah Ardent hi ha katu ka janmiet u la thiah noh, namar u la shim rest ïa lade. Te ngi la ïoh ban ïathuh jingmut ban na ka liang jong ki nongïalam jong ka VPP ha katu ka miet, ka long ba hadien ngi la ïoh ïa ka jingshai na ki. Te ka jingmut hi ka long ba ban pynbeit mardor ïa kane ka reservation policy. Te kumba ka liang na ka liang jong ki, ki khmih lynti ïa ka committee ba ka sorkar kan sa set up, ka long ba kane ka committee kam dei ban ktah ïano ïano. Kan dei ban ka jingïabalance lang khnang ba kan ym duh jingmyntoi ïa kitei ki jaitbynriew ba dei ki Garo lane ïa ki jaitbynriew Hynñiewtrep hi baroh kawei.